Flippy Barro, Nipping of high pitch got up Kubor Mataga Jan Meat, Schwab and Patch Kubor Gabnia in the pitch why Kimat Bakongsan. Pelat yung Menteri Rang Bakduk Keri Narendra Modi ya ka Jingsio Beningkong jong ka PMAYG hapok ka Janman Scheme jong Shaki Shilak Ngot Kinongyo Jingmentoy. Peli perda ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ya ka Meghalaya Games hatura lanang menjori kibor pahara hasilong hasua ka Jingwan Jingok ka Presiden ya ka Lau Kentang Hamoklang. Inong yasat an Dr. Fenela Nonglai ba in yakun hagane ka election Lok Sabha kabanwan na Shillong parliamentary seat na gaseng BJP. Ut kinong song ka maulatang halor ka jing mambiang kisurok kintuy ka sarkar ban chimkya halor kani. Batla pli perdaya ke meridu jungle camp ke bedai ke jaka joko kai perthai bethamai hasnong pengker si Haribhoi district. Kikubor ki babnia. Menteri Rang Bakduk Keri Narendra Modi hinne gesngi ulah pelat ya ke jingsio beningkong jongka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin hapok ke Pradhan Mantri Janjati Adivasi Niyai Maha Abhiyan PM Janman. Shaki Shilak Ngut Ginongyo Jingmentoy Lingba ka video conferencing. Kani ka scheme ka thumu ban penbhaya ka imlang ka salang bat ka yo ka kot jongki particularly vulnerable tribal groups lane PVTG. Dagba penbyang ye ki jingdon kam jongki longying PVTG da ka yengsa ko ombam ka bakhoi ban penbhaya ka puli puthi ka kot ka khya ka like kilinti singken bat ka jingpen yas no lingba ki mobile bat ka lat ban kamai ka ji. Umodi ulaya kendu ru ikinong yo jingmentoy hagani sngi. Lapan lai pai ba ya ka PM Janman na ka benta ka baha ka miat jong kilong ying PVTG hau benai naiwing jong snam baladap. Kamang tingka jong ka PM Janman ka long kumba athosan Arpasau hajar klor tingka ban pai khmat shaki khatwei tali ki kam bakongsan lingba khandai tali ki tanat sarkar. से ज्यादा कर दिया है। 10 साल पहले तक हमारे देश में आदिवासी बच्चों के लिए केवल 90 एकलव्य मॉडल स्कूल थे, जबकि हमने बीते 10 साल में 500 से ज्यादा नए एकलव्य मॉडल स्कूल बनाने का काम शुरू किया है। Ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ka badan ha ka jingwan jingwa balai sngi ya ka Meghalaya bat Assam kalawan poi ha West Garo Hills ban pli perdaya ka Meghalaya Games Hamadan PA Sangma Stadium Tura kani kandai ka sin beningkong bakan wan jingwa ya ka Meghalaya hadin bakal shimti kum ka Presiden Keri ha ka khan riu tarik ukala lingkot kan sakran bakidukhat ka self help group ha ka kat lingsun Baljek Airport Tura batkan sa thung yo maunong rim na kabenta bante ya ka Integrated Administration Complex bathamai kajing pen kre ya kajing pahara ha sor shilong lanang pen khlan ha kajing wan ka President Keri ka Draupadi Murmu ha ka khan riu tori ukala lingkot ha ka lau kentang hamau plang u Superintendent of Police East Khasi Hills District u ba Sylvester Nong Tinger ula pentip baki don palat khandai tali ki perton pulit CPF bakin thop ki pulit ka jilla khandai phawai ngut ki he officer bat khat khandai ngut ki he sarkar ha kani ka jingwan ka President Keri ha ba killi lakila penbyang kerpang gijing pahara hadin bakaseg hinyau trap National Liberation Council HNLC kalaweng na kajing akran yasuk ula ong baki bor pulit kilale ya baro kijing dan kam ha kajing pahara ha kajing wan jingo ka jongka ya ka Shillong la shai gisngi kan saple pai ba ya kajing pen bha ya ka surok rongjeng mangsang adokre bat ka surok Mairang Rani go down Azra bat kan sa thung yo maunong rem na ka benta ka jingte ya ka Shillong Peak Ropeway bat ka jakasa kinong wan jingo kai perthai ha kong thong maulingkot bat kudeng rim including traffic, the packing and so on. So we have visited the PO, the places several times with the officers and men to ensure that everything will go smoothly as per planned. We will be deploying at least 9 companies of CPF
including state police also. And we'll be deploying this 91 officers and 19 gazetted officers during the visit of the President to Shillong. Nothing special. Presiden Kari ke Draupadi Murmu bat Menteri Rangba do Kari Narendra Modi henne gesngi kila ai khublei ki sipai bat ki rangba sipai le bat ka yeng kesem jongki ha ka linkho snamba nyau pun rio jong ka army day ha ka social media post ke Presiden Kari kala ong ba ki sipai Kari ka kop ya ka jinglong slur ban yadai ki khapot Kari na ka mensiem ba len lade kumju Modi lingba ka rensan x ula pendan burom ya ka jinglong slur bat ka mensiem ba scam bat ka jinglen lade jong ki sipai Kari. Hakajuk kapor hedu ki sipai Kari General Manoj Pandey ula pha ya ka jing ai khublei shi ki sipai Kari hakani sngi haka jing pelong ya ka parade Lucknow Uttar Pradesh. गई है लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर बना हुआ है लेकिन घुसपैठ के प्रयासों से यह स्पष्ट है कि सरहद पार आतंकी ढांचा अभी भी बरकरार है Katkum ke khubor balayo negasngi inong ya side ain rangba I Dr. Fenella L Nonglai ila ya thu ba ka jingya khun ya ka election Lok Sabha na Shillong parliamentary seat na ka ticket BJP kalong ga bishisha da ka babinrap ba ila penkre yalade ban yakendo bat kinong shnong ka Shillong constituency I Dr. Nonglai ibala ino ya ka kamsan perthai mentala si postnam ila ong ba kinong yalam jong ka seng BJP dangshen kila ya kendo I ringkat ka jing terwa ka ba ila menjer ila ong balada isya jet in kren halor bontli kimat ki bakta ki ba in ya khunru na ka benta ka jing ito jong ka Indian Olympic Association ka kernet ka bapra ka UCC ka jingshim jaka bat kiwe Day bat ngalak pediang bat ngamdi kawat bat ong bantiang kata ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem aja khatlai hakatuka arbanai bat hakatuka arspa vote ka bangaram bat ngathrai XYZ ngala banamdan ka politics experience dari ABCD dengan adan kanong dan ka baningkong ya bang hoot kadai ko urgency kajing kerki jong ke kajing kerki jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ka parliament website ki balak ban kata ki balong ki implication ki legal implication ki long ben ha ki hok long try ki jongi tengah ngadan kam ban om tang bangan sko tho yala de dai ban pen sko tho ki brio kum kanau hikai mensua Shillong Law College kum ka plidar hakani ka kam kum ka professional kum kanong ya site jong ki balang repair ni isnam ki balalai ki bangila job ki case keleng saudong hakaliang jong ka balang ngasngo ba kum ka khun kristan kum ka red pa hi ka dan kam man ong ba silent is not consent Kashnong maulatang kabajangay palat nyopau kilometer na Shillong la yo kubor bahakini ki buon snam balalej kaya kendo jing jenjar na ka jing bombyang ki surok ki singkien kani kashnong ka bahap hapo jong ka Shela Assembly Constituency East Khasi Hills District kabadon ya palat hispa tali kilong yeng kaya kendo shibon ki jing jenjar khamtam ha ka por slap kinong shnong kila persyang banya kendo ikinong mi khmat jong ka than ha ki snam balalej henry ka khlem urlong satya shusho la ya tho bawat la ka surok ya kali ka jangai tangkumba laila ne 100 kilometer henry ki pai ba ki shem jing e banyo ikijing don kam ba man la ka sngi Hakawai ni gisin jam ban penyok kam yok jami ki samla ha ka time ban kintiau ya ka rukam kamai ka ji dalade yalade kamridu jungle camp ka badai ka jaka jngok kai perthai ka bathamai ka badon ha ka snong pingker si ha uput usam ka jela asam bat Meghalaya la ple perda mentara sngi la long try ya ka ni ka jaka do kolshi ka thar kamridu jungle camp ka dei ka jing tre shitom lang da baro ki samla khnang ban kintiau ya ka kam jngok kai perthai ringkat ka jing thmu ban penyok kam yo jam ya ki samla jong ka than kani ga jing thmu
tang bakan kering ye kinong wan jingok kai Henry kan long ru kum ka jing no senyang sha ka snong ka thau ban kin tieu ya ka yo ka kot bat ru ban penne pensa ya ka kam jingok kai perthei ba ngan sedang hino daka kamlade tengah ngadon ke ni ka jaka bala ai bentai ni pahi la tem daka ke ristar iro ngai ristar daka ke pingjungahi kelong ban ye pasukan lai kaya ke ni ka jaka putalong masusna no ko bili kenja jaka jengok kai pertimo ka zonal youth convention ka basau jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ki bahap hapo ka zone 6 kalakut no hinin gaski kabalawan banya siementa de ki samla ne ka keleng ki benta jong ka parish Haribhoi district la pelong ya ka ni ka convention halum Sinai den parish ke Bahari Bhoi district ka jing penkot ya ka ni ka convention la sakhilang do menteri uba al hek ki phadar bat ki wei la penkot ya ka te ka convention da ka jing pensdang ya ka mas bakhoi bot sa ki cultural program ha ka por janmiet kani ka youth convention ka bajulong shisien shisnem ka thmu ban kintieu ya ka jing ya tli ha padeng ki samla ban pensluru ya ki ban ya treilang na ka benta ka bha ka miat jong ki balang bat ka emlang ka salang baro ka wei Jens Kem, namanya ikan di jumpa kita aja pergi jumpa di jumpa. Ingat bahawa baru tidak dijinjit dia yang ada jawab jengim. Responsibility yang ada jawab jengim. Haga sport Yogesh Singh na India ula yok Korea ka takmak siar haka men's 25-meter standard pistol event haka limpong Asian Shooting Champions Arajar Arthosau ha Jakarta Indonesia hinin gasngi katba udawa khu eng Taiwan ubade na Mongolia ulayo Korea ka takma rupa ringkat kaju ka jing kamai pon ha ka wei pat kaliang unigita chirukin na Kazakhstan ubalala man penrem no yunong India u Vijayveer Sidhu ha ka men's 25-meter rapid fire pistol gold medal hinin gasngi ulayo Korea ka takma renong da sanspa andriu popra pon katba Amit Kumar na India ulayo bat ya ka kerdan ke bahin riu ringkat ke jingkamai sanspa andri pusan poin bat Om Prakash ulayo ke kerdan ke bakat ar ringkat ke jingkamai sanspa san paulai poin mentang ini pe ke jinglong jingman ke suimneng hasilong ke jingshit kalong kat pra poin a degree celsius per ke jingkriat kalong riu poin pra degree celsius ke jingsngam ka hau kalong san po pra na ke shispa ben step bat san phonyau na ke shispa janmet Kasuin meneng kan rang bat kan don gajing tap lo kendau ka ba malu mala hakikat tu kat ni ki jaka. Shoban poi shika bakut jingi top kubang ini pe biang sashi sen ki mat bakangsan. Pelat Menteri Rang Bakduk Keri Narendra Modi ya ka jingsiu beningkong jong ka PMAYG hapok ka janman skim Shaki Shilak Mut kinong yo jing mentoy. Perda ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu ya ka Meghalaya Games hatura lanang penjori ki bor pahara hasilong hasua ka jingwan jingo ke Presiden ya ka laukentang hamau plang Ong inong isai ai Dr. Fenella nong lai ba in yakun hagane ka election Lok Sabha ka banwan na Shillong parliamentary seat nagaseng BJP kinong song shnong ka maulatang halor ka jing bombyang ki surok kintui ka sarkar ban shimkya halor kani batla ple perdaya ka mridu jungle camp ka bade ka jakaj ngo kai perthei bathamai hashnong Pinkersi Haribhoi district Tipalok de kitu ki kubang la poi shika bakut joka thup kubajing im ta ka janmet hadu begin de shambiang bat phila shai ka sngi kublai pi baro